Paralok parajor, pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong ngi. Ha kane ka video ngin wanrah sha phi ïa ka kynhatang khun Khasi shaphang u nongrep ba duk pat la ka tnga. Te nga kyrpad ïa phi paralok baroh phin sngewbha ban like, subscribe lem ïa kane ka video jong ngi. Khublei shibun. Slem slem ba mynshuwa la shong ha kawei ka shnong Nongrit uwei u tymmen nongrep ba duk bad la ka tnga, la kim don khun don kti. Bad la ki duk rai toi pynban ki im suk im saiñ bad ki ïeit markylliang iwei ïa iwei pat. Ha kawei ka miet une u tymmen nongrep u la ong kumne ha la ka tnga: Peit shane bih heh, nga la sngewthait ban shu shong set slung kumne, nga la kwah ban pyllait met pyllait phad ban pynbeit ki thied ki jaw kiba la tlot, la sakhrai, la shai dang step, ngan leit sha wah ban leit khwai noh. Sngewbha pynkhreh ka bam, dih, ka shriap ka paron na ka bynta jong nga. Balei mo la kem ktien ka tnga? Hato phi kwah ban phin shu shah lynthaw lyngkhoit lyngthai ha kita ki rakot ramhah kiba ïaid pawang ha kitei ki khlaw harud jong katei ka wah? La don ki ramhah ne kim don ki ramhah, wei ïa kaba nga la kut jingmut ngan leit, ngan leit pynkhreh bad tiar. Mynta ka miet ïa la ka jingdonkam jong nga baroh u la pynbor ïa ka. Phyrngap dang riew ka tyngab, une u tymmen u la kit kyndung la ka jasong bad u da wah la ka shriap ka paron halor ka tyrpeng bad um shah shkor satia ïa la ka tnga jong u. Ka la khang katno katno ruh, thiaw thiaw u ngam shapoh kata ka khlaw haduh ba un da poi tiap harud jong kata ka wah. Ynda la noh phai sngi ka khlaw la long kaba bniap bad ngiew hangta khek u la kynmaw ïa la ki ktien jong ka tnga kaba la maham lypa ïa u shaphang jong kita ki ramhah bad ki rakot. U la babe kylla bad um shym la sah ha ïing bad la ka tnga. Kynsan ka jingtieng ka la wan kem ïa u. Ki ñiuh khlieh ñiuh kjat ki la ïeng, ki sbeh bad ka syep khriat ki tuid. Wat la ki kjat ki khih kep kep pynban u nang jam thiaw shi thiaw ha ka lynti jong u. Harud jong kata ka wah la don kawei ka ïingtrep kaba i sah kynjah. Hangta ka jingkyrmen khyndiat ka wan ha u bad suki suki ka jingtieng ka sdang bad i noh. U la pyrkhat ba kumno kumno un ïoh ban rieh ïa lade hangta. Katba u dang pyrkhat ban jam artat shap pyrshah kata ka ïing, u la i ïa ka tdem dieng phoi shi phoi kaba mih hangta. Bapli u nang pyrkhat ba lehse ki don ki nongkhwai ne ki nongbeh mrad kiba wan ha shuwa jong u. Hynrei shuwa ba un rung ha kata ka ïingtrep u la khong ngoit shuwa na kata kawei ka thliew shylliak ban tip don briew ne em hangta. Da ka jinglyngngoh ngaiñ ngaiñ kaba khraw la ïohi pynban ïa arngut ki ramhah saw treit bad ki la shong ha madan bad la ñiew ïa ki poisa bad ki ksiar kiba la ïoh tuh. Da ka jingtieng kaba khraw uta u tymmen u la kynriah dadien bad u la kum ïuh ïa ka tnat dieng ïap. Ka jingsawa jong kata, ka jingkdiah jong kata ka tnat dieng ka la pynkyndit thret ïa kita ki ramhah. O imat la don mano re mano ba wan bat ïa ngi, long uwei u ramhah da ka jingtieng. Imat ka lah ban long la jubab uwei pat. Une u tymmen u nang pynshah shkor kyndiang aïu kiba kita ki ramhah ki kren. U la ïohi na kata ka thliew shylliah na la ki khmat ba tieng jong kita ki ramhah. Ngin tieng ïano, long uwei u ramhah. Katba ka met jong u pat ka khynñiuh baroh shylliang da ka jingtieng. Ngam tip satia ka dei kaei, long uwei pat. Ym don mano mano ha pyrthei kaba kham khlaiñ bad kham heh ban ïa ngi. Hynrei la katta ruh ka met jong u ka khynñiuh kir kir bad mih ñiangkhriat rem rem baroh shyrkhynñiang. Ka jingsawa aïu kata mo, la kylli uwei u ramhah. Ka dei ka jingkdiah jong ka tnat dieng, la jubab uwei pat. Bad wat kren shuh shaphang kata namar ka jingkheiñ jong kata ka tnat dieng ka dei ba don kano kano ka daw. U tymmen u la sngewphylla shikatdei eh ban ïohi ba kat ki ramhah ruh ki la suh jar rem, u la pyrkhat shiphang bad ka jingtieng. Kumta ka her noh ha u. Kine ki ramhah pleng kiba tieng put duh kum ma nga, mynta ka kynti te ngan hikai ïa ki. Nangta une u tymmen u shim da ka tyndong bad u la put phum um phum bad ka kren artat. Mynta te ngan ai jingsneng ïa phi kita ki ramhah halor ba ki tieng lypa bad ki la pyrkhat ba dei ka kynja suit tyndang aïu re. Ki ïeng kynsan joit bad lymbup naphang katba don. Ki la ih noh bad tyngka bad poisa bad ksiar bad rupa. Bad ki her ïap ïa ka khlaw ka btap khlem i syrngiew i syrngep shuh. U tymmen ynda u la pynkyndit bynriew na kata ka jingleh ruma rutit kita ki ramhah, u la par sor sor shapoh ïing bad u la khur ei ïa kata ka spah ka hajar ka ksiar ka rupa bad u la wan kit ïa ki sha ïing. Ynda u la poi ha ïing u la ai ïa ki ha la ka jong ka tnga ryngkat ka khmat ba phuh samrkhie. U da ong, kane ka dei ka nasib ksiar jong nga ba nga leit khwai ha katei ka wah. Kine ki tymmen naduh kata ka sngi ki im suk im saiñ baroh shirta.